jingpule woman kasmi Jingpule na ki kam ki apostol klenong kapaningkong kad khot khatsan hadu khat hinyo bat arpo hadu arpo henriu kato katne sngi hadien ladon kajingyalang jong kiriu ngej kumba shispa arpo ngur baro bat u Petrus ulayeng bat kren ko bara ulaong kajintho kadai ban urlong shisha haba umensim bukhu ubala krenda udaben ulaya thu lupa shapang ujudas pa unsolong unong yalam ya kito kibala kem ya ujisu ujudas ulalong udkhot jong ka kenhun jongi namar ba la jit yu u ban yadon kti lang ha ka kam jongi nabala tho ha ka kitab kisam to ka ying shong jong u kan kala theli ai ba an om dan ba shong haka la tho ru I uwei pat unshim ya kakam shakri jung u. Tikumta uwei pat udei banya so lang bat ngi kum usaki ya kajingmi pat utrai jisu. Udei bunlong uwei nakito ki bala ya don lang bat ngi baro shilenter kapor ba utrai jisu layat keleng bat ngi sedang nadu kapor ba uyones ulaya lab ya ka baptisma jongu hadu kasngi palashimno ya ujisu nangi shabeneng kumta kilaterwa armut kirangba u Joseph ya uba lakhot Barsabas lakhot ru Justus yu bad Matthias te kila duai ko try me uba itu ya kido do jong kibrio baro to pen I hangi ko try ya uno na kine arngun melajit benshim ya kane ka kam shakri kum u apostol ya ka ba u Judas ula ino haba ulayam nangda kilaya khalai nu sep ya kine arngun la pom ka kerteng u Matthias bad la senrap lang yu bad ka kenhun ki khatwei ngut ki apostol ka ktien jong utrai kasam shispa khatlai kadkhot iwei hadu pra alleluia to yero phi ko shakri utrai to yero ya ka kerteng utrai kan long ka bala kirkhu ka kerteng utrai nadu menta batshi junam nadu bami kasngi hadu bakasem an yero ya ka kerteng utrai ulong hakli ki jait penriu baro kaburam jung u kapalat ya kibneng u ei ubakum utrai u Blei jungi ubashong het hajrong henry udem ban khmi ya kibneng bad ka khendo shapo ura ya ki bakir du na ka khendo bad ukentiu ya ki badok na ka thliu nyon ban pen shong ya ki bad ki khuns im upai ju ka gospel kat kum uyo anes kalanong ka pakhatsan kad khot khandai hadu khatinyo nga iet ya phi kumba ukpa u iet yanga to yaisa ha ka jing iet junga lada phi ko ngu ya ki hukum junga phin yaisa ha ka jing iet junga thek kumba ngala ko ngu ya ki hukum ukpa junga bat nga sa ha ka jing iet jungu nga ya thu ya ka ni ha phi khnang ba ka jing kmen junga kan dup don happy ban ba ka jinkmen jongpi kandup long ka ba pura ka hukum jonga ka long ka ne to ya iet mar kalyang kumbang iet iphi ka jing iet bakrau tam ba ubriu ula bandon na ka benta ki log jung u ka long ban it ala ka jing im na ka benta jungki philong ki log jonga lada phile ya ka ba nga hukum yiphi ngam khot shu iphi ki shakri namar ushakri umtip ya ka jingle ukenra jungu henry nga khot iphi ki log namar ngala yathu lot happy kat kaba
ngalayo sngo na ukpa jonga om dei mapi ki barajiet yanga ngaken ngalajiet ipi pat ngalathong ipi benlen bat ban pinni so shibun da uso uban yaisa ti kumda ukpa un ayapi kat kaba phipan na u ha ka kerteng jonga kanite kata kabanga hukum yipi tu ye mar kalyang ka gospel jong utrai